Ka Henyo Trap Youth Council HYC Ribhoi Sepngi Circle menta kasngi kalai pho direct ujemmang 8000 phusau hapo kajingelam upresiden samla RC thank you ringka bat kweipat ki para dekhot ilalit banjureb ya we utawa ubadan hakasnang umsong ubaklam tre kamshu mentala shibnai kumta nakaliang jong kaseng kala ipor shibnai ban penbiang yu network balada kimla kaseng kan sawan ban khang tala sendon kat kum kapor balabu nakaliang jong kaseng kelapan paru da kabashay bakam day tang utawa badan hapo kasnang umsong hendrai baro ki baklam trekam ki badan hapo ka thain Ribhoi sepngi kinet ban khang tala kumju lada kimla ban pen trekam no mardor kene ka jimbom trekam jong ne utawar Airtel badan hapo jong ne kasnang umsong nalang jungi kum kaseng gidap da jing sokhya bar ka jukupor gidap da jing sobitar ya kene company Airtel kaba shu penyang tang une utawar ubalong kum ustishu krem trekam kalong ke jingdunong ya ki paiba ki pron kam ya ka simkat Airtel hadin nalang jungi ngilyo ya ka jungjoro yang paiba ngila funru ngila pentip ru sha ka office jongkam jongka company Airtel ki beripej ngila ong shiki bat kenalang jungi kila aidawingi dakum ni dakum tai kila ongi bakathut kaling jong utawar bat ka weipat utawar ba ki ay kata kaling ju badalang jungi ka sangi kran dak basai kalong ba nanglang jungi ngim don jitip ai habri batta ka jing thut jong kaling jong no tawar lane ka jing bom biang jong ka light habri bat ka light supply sakne ujaka badon no tawar nanglang jungi ngim don tip jing tip ai lo tahan re ka ka bagi don jitip kalong gidawa ba kide ban panbiang no yo no work Airtel hapo jong no shong umsong bat ha jugo por ngi pha ka masik ka basai bat ngila kren ru ka basai saki beripet jong company kalong ba lada kimla ban panbiang hapo shitio ya ka network how new company Airtel naglang jungi ngin sawan saisin ban khang talas don ya une utawar obadan po shnong umsong kabdan jumut ba undon une utawar po shnong umsong lada kata ka jungi sakri jung u ya ki pajba khamtam haging si ki bomta ki ba bon ki khun samla khamtam ki ba don apring ki jing pule ki prankam da ka online system namar ta daw naglang jungi kum sang idap da ki jing sukya ban ngi pharu khobor ka ba shai sakron company kolong balda kimla an punya hapo shitio naglang jungi ngin sawan saisin bat ban khang talas don yaw ne utawar badan hapo jong reka shnong umsong